Lada kadai yang ni api Khlem pep kandan ke jing kita kamtam haba kamdan ke jing shisha banchu sha kando ne pinthok bria balada umdan ke jing kershan na ke Ïing ke sem ban ai min sim ke don ru ke jing ma bakala ru ban poi ke jing ja ke basosi sngo ban ai khuble ke long Ïing bat ki ba Ïing ke Samla eni ba war ke basong basa a jowai ke ba itho do pajba kum ka khon wo ya ki pulet ki bla ai min sim ya ka bakade ban ya Saphriang ke jing em kamtam bakala sedang ban pau perthai ling ba ka sap rwai jongka Naduh bakar wai ke sur jantia ke bakerteng ke khon wo na lor kate ke jingrwai ke ni ke Samla ke larwai ru ye ki we pat ke sur jingrwai ke bakal larwai bat ki bade ki jingrwai ke bapin skau tanat pat pen chong shet ba ye ki pat ba kamtam le haba ka let chim benta ban rwai ki rinsan ba he ko ma ki lumpung jong ka riungai nyam tre nyam khasi ha ki rinsan chat sukra bat ki we Shitayo shua ka beding Khlem jong ka senra jowai lami kansan ka Khubor bapin kendet ye ka eniba war pat ka Ïing ka sam jong ka namar baladan bapin Saphriang ye ka we ka video le Awria balakendo padai ka eniba war ni ka khon wo ha ka ta ka video tang na ka daw ba ka sriem dur kumta Halor ka ni ka video na kalyang ka eniba war le ka Ïing ka sam marmar kilalet ban mi ban ujor ha jowai police station Nrei hadian baki pulit kila bishar bnia ya kata ka video kila ong ye ki bakim dan kam man khuslai namar bakam dei maka ha kate ka video bar kila ai jingmut ru balara dangdon nelap yanoino badang beteng man pen Saphriang ya kate ka video de ban ujor ya ka kerteng jongki kenang baki pulit kinla ban le ya ka badon kam bar Halor ka wei ka Facebook account kila yo ru ban ujor ha ka shipo trik jong banai nai tung arjar pesan na kalyang ukni jongka ini bawar ulai tho bahaga jingwat bnya jongki kilap baka video kade kabla upload sansnem menchua hakawai na ki adult website te masin ya sang ke tu Khubor ngi kom ngi bah Ïing sam nga kom imama jongka ngaro ngas ngau kendet bat ngas ngau lunga habagi phone nga ki ong pan kene ke video jong persa jong phi kala pau chagini ki social media kumta ngila perkhat kumnon le ngila min a chapa police station habang ngila complain chapa police station hangta gi ngila pen I kata video haba pen I kata video police ro uang pai kene kam de video jangka kumno phin khusla ya kene bat ngoi ai kam de jangka te ngi kong bahaya ngi kwa kan ban tem mano ble kene te ngi persang ban ong komta ki ong ngi le anak kumni le dan gi ba pen bot nam kiba ai kiba pen mi kerteng jangka hagi social media kum kita ngila ban le FIR kumta hadin nang ta ngila mi biang sisen hadin ba ngila da ble ya ketuga press conference ngila complain ya ketuga vi ke page lengba ke FIR te kala sukses te ka jingker pan jongi ba kat kiba dang le nang ni chmat ro ngi hab biang ban ai ya ke FIR kenang ba kibreu kin nam len ban le ya kini kam kiba pen bot nam ba penja buram ya ke Ïing ke sem jang ke bai haba Khlem tip ya ke jing sha ta ka bai bang kwa bang tu ya ke pai ba bora ni dai ban tho chwa ya ke ten rai ka dai ni ang ba shisha khnam ban pen bot nam ya ke wi kum dai ke kam ke basung nak ta ka daw ya ke pat i pai ba wat bha ya ke ten rai mdai chu pen bot nam kum to ka ni ka ta bha ya ka kham tam ya ke lewai jong ki khana ki badang mot ban khiu chmat jing wat bnia jong ni ya ketu ke video la dan giling ha gitu gi comments te habangi wat ngi la ba ketu ke video ke bala dan lesan snam menchwa ha gini gi adult site ha ke jing yo I ba gani ke persa jonga kelas dang ban Q ha gini gi kam ruai jongka kelas dang ban popular tang ba ki briu le se ba ki anut ki bisni ki sedang nak ban di film ya ka ada ke ba penbot nam bagi orang baik oh kene kata kedai ke ini bawa penbot nam tang nama bagai yesrem dorbat ketu ke briu ha ketu ka video ke bala don lasan senam menchwa handai kene kedai ke jing pensya ba mendai ke jongka kedai tangi kam thak kam skor jang ke briu tang ban supen penjak buram ya ke Ïing kesam hadir bangi tip ya kene Khubor kene ga persa jongi dan kong ga kesedang iban sngosi ban jama tang ba hadin nang ta ngila ai mesin ni ka bat karo ke seluruh ban pen I ni video namar balai ke seluruh namar mendai ke jongka ni
nak tak ada ke seluruh ban pen i yang kita ke video pat kini gibru ba le nga kum ni ba pen bot nam nga ki ang bang adai kini ke bru kum ta ngi ai mesin ka bat kum jo ki please ro ai mesin ki ang kum no pin slide ba dai ke jong phi nak tak ada ke mot ke yat ba ki kam jong ka yat ba chikman kini kam jing ruai jong ka ro yat ba chikman ma ba kam dan jing mot re ban pas ngap ni kita barak nama ba mendai ke jangka handai hang ni kwa tang ban pensaya baik ba ngani smat ba kidai ban tip ha hab chwa ban bishari bai Halor kini ki jingja baro la yolat ban yakren bak eni ba war kumju barka keme jongka ki bla penshai bakan ni la bandai ke jingshim kabu ki riu bishni daga jingtmu ban pentran ya kasap bade kalawe jongka namar bakalas dang ba ban kieu hakasap bau blei ula ai haka Snyau kernyat ya tu Khubor ko da spread ki ka de mari tibite de khana ga nga tem tip sap ima ti lai police police man ye pakki ka ta ye te video yang ka ki de yog hete mari yog ta angi ta ka ye pha da angi ta pha ma de e bor emensen angi ka thì giống lệch cũng bật khát nhau điều gì thì y lệ ngay lệ nhau bật khát ở cái mà mình như cái video cảm ơn hi was spread kia thì y lệ thôi tip như vậy lệ y cái video kumta nakaliang kini badhabayor uban yakren bak eni bawar kala pentip ba Naduh bala Saphriang kini ka video ka Khlem la Shuh ban mi na la Ïing namar ka jingsngo le ran badon ki bakran shani shatai shapang jongka kumta nakaliang kini kila kentui ki pajba bakim de ban ngej biet ne ban shim ya jing bishar Khlem de tip ba ya katan rai jing shisha nung kong kwa ban pan map na pi ki pajba bangam nang ban kran kasi hendrai ngan I'll try my best ban clarify what have been happening this past weeks. We find out about this video before bed in Khlem, and honestly it was a shock for our whole family and even me. I haven't really have the motivation to go out after what happened to me, because it's not even me. I have the guilt that I have to carry this guilt that like everyone is pointing at me and saying that person in that video it's me. But yeah, as time goes by, I eventually get better and stop blaming myself. So yeah, my family has been helping me to get through this, and even my friend, they came up to me and they're like, oh, you shouldn't let this thing keep you down, just keep forward, just go forward, because like this is just a stepping stone to another success. And yeah, I would like to thanks to everyone who has been supporting me, even on my social media, and my family and friends. They've been helping me a lot, and yeah, I just would like to thank you for that. Kumta na kantu ya kipet ba bakim day ban sngel tho bukla nengej be Khlem de teb ya ka jing shisha. Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya